Kublai phi baro ki parlong nong ngam hagene ko por ngi pidang sumhai phi baro sha ka program kaling wiar ki nong tho. Hagane ka program ngin walam shpi ya ka jinya kran markman bat I Dr. Sukhjai Swer I belong I hen ka MA Department of Khasi Sankar Dev College Shillong. Ka phanga bangin ya kran kalong ka kran ka tho khasi kum shibanta naga course thammai jonga subject khasi hapo ke NEP kabade ya ki undergraduate course. Ti aleken ngin ya abat skablang ya ka jinya kran bat I Dr. Sukhjai Swer. Kublai phi baro ki parlong no ngam ringkat bangah ni ke studio ngidon ya Dr. Sukhjai Swer, Head MA Department of Khasi jonga Sankar Dev College. Te hakan ke por ngin ya keren kendian hakabede bat kan ni ka benta shi benta naga course thammai kat kum ka new education policy ni NEP hakabede bat ka subject khasi habang ya pet ya kan ka new education policy ni NEP nyu I bagi don bon ki jingkala ki ba lawan ra ha ka puli ka puthi te ban kham ya shai kham ya sotho hakabede bat ka subject khasi kabede bat ki khna puli ki ba nyong ki undergraduate kadon kane ke ka course ka ba let's say ki paranong e puli ya ka subject khasi ki por ki ba khaman shwa kimpat judan kum kane ka course ka dei ka kran ka tho khasi te hakabede bat kane ngi don bok shi ka dei e ngi don ba I Dr. Sukhjai ba I ban penshai ngi hakabede bat kane ka course ka ban ingkong e ka bangin ya kwa ban ya yo jingtep kalong ki kini ki jingthmu jong kane ka phang puli kong song to kublai shibun basi ba phi khot song bahai nga bangin ekran halor kani ka phang khndian hoi kadika barang thamai hoi bangaru kum kono hikai kadang dei ka challenge te ka jing hap ya khun hi ban le kum noi kini ki course ba thamai namar ki don ki course ki badan kot ki don ki course ki bam don kon tingi hap ban struggle hi lani ban ya wat lat wat lenti hi kum no ban ya hikai ken hoi ki la bun mo kam long shu kum man shwa phi osngau hi ka ta ka NEP ki ka honors ki khna bishim honors ki la ban shim hadu khan riu paper dei shuk man shwa pra paper kum ta ter ki jingkala tena lor ba ki shim ka subject khasi ki hap shim ru ya ki we de ki subject khanang ba kin kham kiyo ha ka jingtip ka jong ki ken tinganum kran ni kita ki we nengan kran tai kan ki bangi no hi khasi ngi hap ban ya shim ka de ka course ka ba ha bangi kata ka bangi ong ka AEC kata da ka tin pharangi ki ong ability enhancement course te kani ka de kata ka course ka ba kran chapang ka kran ka tho khasi bat ka jing thmu jong ka ni ka phang ka long ban sandur ban hikai ban penlai ki nong puli ban ngau thu bhai ka tin khasi yaki buit ban nang ban pendan kam ka tin ya ka grammar ka kom puli ka phang puli ban pensung thu yaki ban pendan kam lingba ki jingle jing kam ban kentiu ya ka sap tho jong ki bar kum ta ter ka jing thmu jong ka ni ka paper mo ti ha po ka ni ka paper pa de ki ken thup shu ki unit ki dan ki jing ban toy la dangi puli ka ni ki ken thup ki unit ba pher ka dan ka ta ka unit 1 ka unit 2 ka unit 3 te ka unit 1 ka de ka ba kran chpang ka kom ban pendan kam ka tin khasi nang ta ka buit ban nang pendan kami ka tin ka jing nang ya ka grammar ba ka jing nang ban keren nang ta ba ka jing sei ya ki kentin synonyms antonyms ter ki babun ki bangi le ka linguistics hado ka polysemy baro ki ni le ka linguistics te ya ka ni ka bentang ki don ki no hikai le se ki ba shim linguistics ki bala ban hikai ki ni tenre ki bala ban yo ru na ki kon ki dan ki ba thamai ar ki unit ka unit 2 ba ka unit 3 ka unit 2 ka bangim jule mano haki jing puli jungi kata ka jing penan kami ka ketien haki ken ba pher kum kai laban ka jing pen bena ka jing keren pediang ka jing keren ai kublai ka jing pen ithu ya ki dong keren ka jing keren pat ba alo ka no ka phang nang ta ka unit 2 kum no ban tho chi ki seng ba ki bot trikam ban tho chi thi thep kam ban tho ki jing tip spangel dia mo nyong biodata la ni ki CV mo ban tho kum kita ban tho ya ki minute sa ki jing yalang ban tho ya ka nu ka kambala pendep tikini ki jing hikai ki ba pher ba ki ba thamai kan ki ba mju don ki text ki bangi hab ban ya pet pede ban kanang bangi nang ken kumno ban le ya kini te kum kino hikai kari kamram jungi ken ban ya wat namar ba ngidang sngo phla ken yiru namar ba kumba ngi long brush kata
ngi pule ka subject kasi ngi pule ben ki drama ki novel ki fiction ki poetry ngi pule kita kani ngi pajuas ngo haba piong de kong sok ba kani ka unit ka ba ar ba ka balai ka de ka ba pat don kot don jing tho te kani ka kus lai snang man hikai kumno phele kani ka wehi ka bawat ki parano hikai ru ngi asem jing ngi persang manya kali perlokum tu tinga kadi ka banga kwa ban batai pi ni kapor ka na ka jing sotu jonga ling ba ka experience ka banga julet barabor nga banga dei ka we naki lesi ka basi dei nong keren ba keleng mo bat ka tu ni training ki banga yo nga chu yarap lang ki parano hikai ken ban hikai kani ka baning kong ka dei ka ta ka jing keren pediang ken ka ikani ka jing keren pediang so bah ken namar man laki program ngitip ka jing keren pediang te ka dei ka badon kamben kani ka dei ka benta ka baki set pen ai ha ino we naki kidong sim benta ba in mi kani benta kum inong keren pediang so bah tien deng ye pa sha kani namar ngiyo badang bun ki ba da suk thu ba wa de ka jing keren pediang so bah hakani benta deng ikmi lenti ba uni kanong pediang so bah ki de ban so thu ela ka jong ka benta ka ka benta bala ben syat iki haba un pediang so bah subu mta ka don ka program ban pediang so bah ya baro ki bawan sya kata ka program ti hakani ka benta bun sien kinong keren pediang so bah ki ju bakla haga jaka bakin pediang so bah ki shu ai kublai ban ki yang ki jaka bakin ong pediang so bah ai kublai sing ai kublai kin de ili bla don sa ki chief guest ye ki ai kublai rekam de ka duty jong ki lani kamram ju ki ban ai kublai ki de ban pediang so bah kum ta ken ki de ban sung thu mde ban ye khle lang ye ki kentem pediang so bah ba de ki jing ai kublai dan kam na mar kata ban sung thu ba unu no bakren pediang so bah un sim be kata ka benta kabala bencet hu kata bo de ban pediang so bah ki de ban tim kumnu ban sedang de ban tip ye ki kerdan jong ki nong syakhon namar la don barbor ki jing la don unong uche man la ne chairperson manu ban yalam ti utu ula peniahat mu ti un khot yu nong kren pediang so bah ti udi ban so thu un address yu tu la ne bon kin jok tien chai tu mo u chong kana badon buram la ne kumta yang hang ni ban ai ki kin tien pediang so bah bat haba u ai ban pediang so bah udi ban tip ya ka kerdan ki nong syakhon kita ki invitees ban sedang na u kongsan ban penbuat sau sembut kongsan kum tah ter kat kum ki kerdan bang yong aktim phare kat kum ka protokol ban pediang so bah nama teng ladam hikai ke kat bayu i ki shu pediang la ka pediang so bah kulma layu i tu pediang so bah ki bayu i thu la bayu i thu layu i la ni ba i ba kham ilong he kham sung thu kum nungi khot kat kum ka tu ka jing khot let's say the resource person la ni the chief guest la ni ki ban sung thu ba ka ta ban khot kat kum ki kerdan ba pher bat khat du ban pediang so bah kelum ya barok ki bawan sya kata ka program kinong keren pediang so bah kim de setiap ban penjerong tan ya ka jing keren jungki kade namar ba kim de ban sim tan ya ka por namar kim de ban sim ru ya ka jakau chairman teng gideng kidong keren pediang so bah pin ui ki batai pen ban ya ka bau chairman umut ban ong nong pediang so bah ka kamram ka dei tang ban pediang so bah mde ban sim ya ka jakau chairman ban batai no ya ka silan arlain la ni skentian ula ban penkut aka ta ka jing keren pediang re mde ban batai namar udai ban sngu thu bah baki dan skibai par kinong keren teng ucaman ula abu si we ban aya ka kinut address ane muka jing sedang tila da uni bo syukran pediang subha shimno ya ka jaka jong kitaru kamut utau balapan kre ban aya kinut address unle kumdo unong utei ula keren no ya ka jaka bade ban keren tena kata ka daw kadon kam ken tila rangi ajing hikai lupa ya ki student na makanik la de kerdan bi ti kamut ki student kin sa sung thu ken de kila pas la sha kila mi shabar kila trei kila atten ki meeting kila don what akan kuno benta laki rung ki kam balang ne ki kam jeseng ne ki kam sanhima simane la de kam snong ne kam kano kadoru gijing yalang kin don be kinong keren pediang kin don be te khanang ban hikai lupai ki na du bakidang don haka kerdan puli bakin sutu intai dei benta be dei baka jing keren pediang kabut hi pada da ka jing keren ai khuble to long no kum bayanu jor jing keren pediang ka long kum no jing keren ai khuble kan long kum no kadi ka long skawai pat ka benta badon kam ba inu ki program ro klem pen kut ida ka jing ai khublai te kam long ka badai ka program kam long ka ba job barbor happen kut da ka ba ai khublai to benta pat ngini phai ka kamram jong u nong ai khublai kadi ro ka dei ka badon kam ba bat ka wei ka bodi ban bo jing mut ba de ban klet ban ai khublai ya baro ki balaya don benta ha ka program what hai kam berit ru
kadai namar kata berobor kinong ai kublay ting ishit ong berobor bakidai banda tho shaye iwe pa iwe benta badai ban ai kublay ka kami phe na bapdang subhana mar belai udai ban kan ma pat ba bon sien ka shet pen mong ya ki brio ki bala don benta ka tu ka jing ya trikam em ki klet ban ai kublay ki namar baki don behind the scene chalendat jongka tu ka program tina kata ka daw lakmi lenti ba udai ban kan mau ya ka kamram jong u ba udai bet ban ai kublay umdai shu ban nang keren ban ni ka jing keren jong u chief guest lan dia ban biang ban pertu biang ki don teng ki pen buat biang ka ibala dep keren umdai ban le kumta umdai ru ban chim ka jaka jong chaman ban bun ktien chani setai ndai umdai ban kan tho kan diat ula ban ong ba ka program ka ba job bas ngotanat ula ban ong nong ai kublay ndai usu ban rap kanya kita tang hapdang ki shi sentence ndai haki jing keren ai kublay hi udai ban ya ter kat kum ka kerdan jong ki badon benta ka program klem dak let wat i berit ibala don benta ban pelong ya ta program ka job ti ngala ong ye phi ba mentan ba bun sien ngi ji ngau ba ki ong lakum klet no ye ta le si bla treshi tom tamba pan kre jing bam na dien ki klet ban ai bim dona khaman du sinyang pa long ba kraw ka pen susi ken ba ka pen mong kita bat hadiana but myo shu ka cooperation mo ka jing trilang ti de ban song thu de ban ai kublay de ban sushim sting ban ong ba ngan shukran lendet ngalatip itu rei ngan de ban da pen kre ban ai kublay bat khat du kino ai kublay ndai ki de ban pen kut da ka jing ai kublay kalong kum ka rukom ban ai kublay kerpang ya ki paj ba nong ngap bun sendal dep ai kublay ki bashim benta ki bashong po dias laklet noi paj ba dam don paj ba tu program kan long yu hoi ab ai kublay ki ni ki paj ba lama da ka jing don jung ki ka la long ka program ka bejom but let si ban pen kut shu pan ma lupa mo yung kum klet inu ita ti di kom jing long ban dio ya klet inu ma ting teng abang la dio ngo hi de ki skor le jong kum klet ki press la dio i ba ki la let nyo ha shua por ba ai kublay ki klam shong ju la klet ka ba ka program ki la cover ka ba internet ban pen i ban pen bana paj ba ban pen tip ti klet no kum kita ki ken jing sha de da ba tho pat long kham lat ni ban klet bat ban ai kublay yo kum klet inu ta ai kublay klum no ka ni kita ru kabaron kam hi yo nong pnang so bha bat unong ai kublay udai ban tip ka ban kong kata kami on raktian pareng ke protokol ya ka kerdan ya ki nong don nong wan simanta hang tu pnang so bha ru hab ya terter uba ai kublay ru hab ya terter bat ya baro kum ba pi ong ba uba pedang unju pedang so bha uba ai kublay unju ai kublay dai ban ya bun ktien ban ya khle bat ban ya bun ktien dai kan poi bra sha ka ne ka benta ka ba don hak ne ka jing puli ka dai ka jing pen itho hakan urkom ka bangi jupen itho ya unong keren ne lani kinong yesem benta hakan unu ka program to kan ni ro ka dei ka wei na ki mat ka badon kam ba hakinu kinu kin jajing yelang ne haki program ne kani ka dei ka kamram jong u chairman lani chairperson ban ai ka jing pen itho na mar kani shubo la poi ka program ban un shim u resource person lani tau u ri shampang hakanu kanu program u chairperson lani u chairman haba u le ya kani ka benta ka wei ka ba u ban kan ma u ban da pikir ba haba u ai ka jing pen itho yo nong kren na mar bun sien ki nong kren ri shampang haba la khot kerpang ye ki nei ki dei berobor ki brio ki bala khampau ki bala don ka jing nang jing tip na kata kada umdei ban pen ithu bakla namar ba lada u bakla le ya ka kerteng ba de ka jaj kalong le ran nga dang don ko ki jing ja dang shen ka dong ka program ita i ba khot ye ita i dong kren speaker ka kerteng ru ila bakla ka jaj ide jing trei jing iru ila bakla ila ong da ka wei ten dala yang ita i nong kren yong shwa bangan kerangan correct no shwa ye i hapan be hidala dia pen bet kala kan tilong ita ibam sngmain ibam sngo i tem lile daki bas ngo batai ya ka rang ka bala dia pher na beneng skando i batai ka jing pher kata ka kerdan mo ten kata ka ka kamram juki bade banda tip ba ka kerteng ki trei ayu ki bat ya ka position ka bakum no khamtam kum kini ki riu shampang kan ki bade ban shimben ta kata ka jingkren bat mdei pat ban pendrong than ban batai bania ya ka kam juki phila ban shu ai ka tu kan ni yo senyang bale ki khot ru namar ba idei bala no senyang shibun ha kan ni ka benta ka ba phiadon kum ka kenja program shubong ong phiadon kum ka ai kam pi khot ya doktor nama ini ila ban batai namar ba idei bala ai ka jing shakri ka ta sem pipen itu ha ka ta kom ba ki ba o kinong itei bawan pleng bala long kum ta ti de ban pen itu don kam dei ban shu khot muk mak la namar ba shu khot nong yo nam ta ka jing kren ni tai ta kerteng kum ta ru kam pen bang bat ben ong dak tin ha pareng kam apil ke ni ba de sngo bat taw nong kren la ni taw ru shampang bala da biang ba long ka pen sultanat ka pen dan confidence ki ba ru kila sngo yo jing shania bala yo sngo bala pen itu ba de dei briu ba da biang ba ban wan ai jing kren la ni ban long taw resource person
te kini kibarit kibarya pi balik ki sabu imara kani ka course ba kalong lupa hom ka jing hikai ken adia na bot ba bangi shime kini kini benta kan nomlong ka jing le ran kan ya bet ki program ki bangi pen bet te kata ka dai ka jing keren penithu Kede kidan bun kini ki phang hakat kum kene ka unit ba arne konsum amar ba kadon ru kene ka bade bat ka jing pen bana ha ka bade ba ka jing pen bana la kalong hasnong ni na kinu ki jaka la ni da ka bashu tho ru kinu jing pen bana te kum ki e ki bangi don ka man tip se ka ne bade ba ka jing pen bana to ha ka be dai bat ka jing pen benaru kani ka mut abong jing pen bena ka mut ka jing pen sngo ne ka jing ya thu pat ba bat kinong pen bena ki dei ban sngo thu ba kani ka tho tang ya ki mat badon kam abong jing pen bena kam long ban hab ya thu khana banda a introduction kum ta ai jing stang jing pen kut ne ka tho be tang ya ki mat ki badon kam ba dan kam ban keren kelany ndai ban ai be sbiak ya ki mat ki bakwa ban pen bena pat ba dei ban dapet benia bah ba ka jing pen bena kan long ka ba benia bat ka ba syai khnang ba ki pat ba nong ngap kin nom don kam ban bu jing keli kan don teng teng la de pen bena ki dang ye bu jing keli namari ka ai ka bala de pen bena kim sung thu ba ong bam syai ka sur ka syai ndai om sung thu ba mungan ai ka wi ka nuksa mo ki ong pat ba nong song ka ni ka di jing pen bena ba don kam la syai ka sngi ngini mi pat ba ban le ye kan du yo chief minister sya secretariat ha ka por shi pho ba jim step te la ker pat ba baro ki bala iwe na ka yu ki yen kin ya mi lang ku ble shibun la sngo kum bala biang em rengi na pet akate ka jing pen bena ne bala dep kadang don ka jing bam biang ila ya thu bangin ya mi pet ba ngin ya let shi pho ba jing ngin ya mi na ka strong iklet ban ong ha ka no ka jaka ngin kun du lang pat klet no e kum itaru ki pet ba bade nang nu kin likli ba ka jing pen bena ka wan na khating hung mo kum snong ita no kini kli parlok hey jaka bani kun du hang nu namar kata ka daw ibarit ru ipen kul mar kin likli te nong kli ru she kin shu ja jaka ba kin mi 100% kin poi tang khanian ma kim tip hey bani kun du lang ti kumita ibarit ru bun sien de banda benya khnang ba kinong ngap kin syai si sien bala pentip kinong ngap kinum dan kamban perkhat bun sien kala rung ba yaki na kata ka daw ki jing pen bena ki de ban long ki basani ki de ban tho syai khnang ba kinong pen bena ru ka ju hi yo klet ye nui mat badan kam tho da ba pi tho pila yo i tinum klet kan ti kumta unong pen bena ru ngi khmi dan ti ba hama wa ki jing pen bena udai ban arsien la ni lai sien khnang ba ki ba thumu ban pentip pat ba kin long ki basai dinga bangi kai ki khana ki ong ka ka jing ya pher me sap ka jing pen bana bar ka jing pen tip ti kar jing sto jonga ka jing pen bana ka long ka ba kham yar ka jing pen tip de ka long ka ba khndiat ka bala ban pha tu kan ni ha ka tu kan ni pha ba teng pen tip lemi ta pen tip lemi da ne ka jing pen bana ka long salon sar baro kan la pen bana ki la ban yo sngolut ling ba kan ni ka jing pen bana kum bang lo ngi phi mo ki ne ki di tang ki jing sngo thu jonga shimet na mar kum de ki badon text bangin hi kai ki jing pen bana kum no jing i thu no ki ta ki jing tip ki de na ki jing su thu ba na ki jing million ki jongi hoi kani ko pada kare ka ba ya de ba ka jing kran pa ba kala bano ha ki banta ki ba pher ne ki phang ki ba pher kum ngi hi manta ki don ki jing e ki ba kata ya ka mar yang saudong sakun jongi kum ba dang shen ya rakhe ya ka si ban pne sa ka mar yang saudong sakun tidak sing ha ban a jing kran kum ti jaka la ne ka jing le ya ki ne ka jing di ban bu a ki ba haru kom ki la ban don ki program ki be de ha ki snong ki thaw ne hano be de ki samla kum no ban a jing pa so tho e ki te kum ki ni jing kran pa ba pada hakan ur kom bar ki e ki banta ki badon kam e to ha ka be dai bat kani ka jing kran pat ba la ni ka speech mo bangi ai hoi ha kot khasing am pat you eat yo kila don ru ki bathong am tim tang ba ha ka english ti kila don na ma ka ta daw nga bis na ka kot pareng ti dang batai mentaru khne ngan ad dek tin pareng tang mangan sa translate kan na mar ka kham shai da yo jing batai kani ka ba ngala yo ban puli na ka tin english kum nu ban ai jing kran ha ka nu ka phang kran ti ka baning kong e bangi ai ka nu ka jing kran ka don kam bangin da don ka jing perkhat sani bat kum no ban penyat ya kata ka jing kran perkhat sani halo kata ka phang bakwa ban kran nang ta par kum no ban penyat ya kani ka jing kran ka baki ong ka tian pare ka planning and execution kum no ban penyat ya kani ka jing kran dang ila da perkhat ba ka baning kong ka mat ka ba pide ban perkhat pide ban sngo thu ya kinong ngap ki understanding the audience ki audience ki banwan ngap ki nong ngap ki pat ba ki bakum no phi pen krek ga jing kran ka balong very high ka bala kal bala e ba ka ba ki su thu ki wan pa de ki nong snong ki ba duk basuk ki ba mle school ki ba e kin ngap mano ya phi ki tang si phang ila that ki nong ga jing kran ni kum kata phi de ban sngo thu ya ki audience nang ta phi de ban song thu ya ka background jong ki na ka nu ka banta ba ki wan pat ka wei ru la de ki wan cha ka ka program la ni ka nu kan ja jing elang ba ong ban ai ka ta ka jing kran ka mut ki don ka jing sokhia ka
concern ki sawan khnang ru chumanta yami pa ba bangin kran halo drugs ki dan ka concern em baki khun ki tiru ki badi drugs baki ba jagam ta ki wan tela da fikran halo jung ki pa da ki phang ki ba da ki tin ki bakim su thu te common toy phi de ban sngau thu ban kran ha ka language jong ki common people ban ong no mo kran da kita kin tin baki ne sung thu ki riu pa ba nang ta da fikran ku me ka no kamar yang ne kan nu ru ku mangi ong man tan mo phi de ban jit ka topic ka ba tikana thek tang ka wei what clear jaktung choose a specific topic kumantangin dia keran yang kamariang nuksamo kum ka environment kabuan ki phang ki be kan thop ka environment la ban keran ka climate change ka jing kala kamariang lani ka jing pene pensa conservation lani la ban keran ka sustainable living lani kum kita ter ki ba buon ki bangila ban ya keran chepang kamariang ti jiet bet iwei ken ban numya khle krang ban kham ngam jiliu ban sngu thu ban la ban ai ka jing keran ka balong solid lani ka ba ka ba biang ti phidan kam ru banda wat jing tip haba pi ai jing kare ka research pi banda research wat jing tip benia klem wat jing tip sulit keren mentali hangani ka juki dan lang gi start ki tip pilak keren kulmate kam ya hap kai pidan kam bandan ki sos ki thamai ki belong reliable ki thamai ki batikna ki ba phila ban wanra ban lum ki jing tip to gather facts ki statistics ki case studies bang yang parang ban lum ki jing tip batikna ki bada dai shisha ne em ne ki ba shuya thau pide banda le research bai kata ban wat jing tip ba kanang ba pin wanra tu jing tho ju pi kan long ka ba biang ka ba bet ka ba sha wo dong wo nia nang ta pidei ban structure your speech ya kata ka jing keren ngan ong kamut pidei banda plan lupa kumno bangan keren kumbangi ke nginda keren hakadu kono rungi dan pa em ka jing sedang ke introduction ka body anta conclusion haka jing sedang ngan keren ayu hab ban plan lupa kum kata haka jing sedang ngan ai lupa kita ki outline kumno bangan keren ni ka ban dupla ban discuss jorong lada na bas sedang pli phang lupa ai shabi lupa te la sino ban thoi ban keren ni ka met ba bro ko mo tenda la keren ngam ta nang tapat ngi sapoi sha ka met ba haba keren ni ka met ba dei ban nang ban pia hakimat bapir ngi pia ngi divide section kamut ngi pia no ya ki mat ngan keren kamat beningkong katu ngala time lupang la bupor ngan keren itu lai minute ngan keren ni katu kamat kawai ar minute katu koi kamat ngihap banang ban wanra ya ki mat bapir bat habangi wanra kita ki mat ru ki ban long ki ba da don jing shisha ngi ban use evidence support points kumbang la ong manage kamat daki data daki daki jing lum jing tip gersha ni kita kinia ki bangila keren nangila adab ya kan ka met ba jong ka jing keren kan wan ka jing penkut ha ka jing penkut pada ngi wanra lut dia kita ki ngi summarize mangi ong dak pareng ya ki key points ngi reinforce ngi penlong ki beri bakin sung thu bakin tip ban petrik kami ki nang ta ki beri ki la sung thu bahaya kita ki jing keren kam tam shubo la keren spang drugs ki jing ma ki jing sneu ban ngi la sung thu ban kumno ban ya da kumno ban le la de keren lo di kita khadu ngila ban besut kita kinong ngap kata bangi on call to action ngi encourage la ngi pen slur kita ki pa ba nong ngap bakin shim jing rai ken shim ki specific steps ani pleng la da kalong tangi de ben le kum ni la da kalong kum ta pleng le kum ni ki wan ra kata ka jing kut jing mud haki te bakila ban le ai ti kata ka dei ka phang keren ha ka no ka subject ngi de ban kan mau ya kita kimat bat kendir kini kimat ki bangim de ban kelat kita ki phang keren em ka de ka baningkong kinong keren de ban long ki basyai phim keren chai ti nong sngap tang spang la thai kade kinum sngam nang ta ba pikiran chapi de ban da practice ban kan mau bah ya ki egi ba phimot ban ong na ma ka jing keren teng phim bat kot shul a shukran lendat ru pikan mau ki bat pa ki bat ba phimot ban keren tang ta ba de bat ya ka por teng dalas batai tan kinong sngap dan nong sngap shu bat ya ka por da phi thu ba ki bri ki dang pet chapi ki dang pay attention lani ki dang sngap bah kan diang ki dang sa score kamot phi dang la ban beteng tu jing na mo ki dang snobang ki dang song thiang ya dang jing keren ju pi la ri song thu ba kim bang shu ki bri ki la ya ki shni stai kim pet shu kam don shu ta ka eye contact mo mangiong mur kim pet shu ya phi kila pha shni stai kila sedang ya keren kamut phi thu ba kila balat itu jing keren ju pi pet bai kata phin I thu bat nang ta ba phila keren shai kan maum dei tang ka keren ka sur ka met ka phat jong phi ru bangi ong da phareng ka body language ba phin kring ye ginong pet phi kdo phi keren body drop jong pe u new long tau new long ta phi kdo shani stai ka pen I ba phi kring ba ginong pet nong ngap ka rung ba kan phi yo ba ka jing sha score ka jong ki eye attention ba te kini ki dei ki mat ki badon ka ma kata ka jing keren subject la ne ka jing keren ye ki phang ki ba pher kumba la aya ka ni ka kos te ki khna kin pen million kuin hi kai ngila ban
ai yaki kumki kinja exercise bakin persyang hap shule praktikal bakin yang kumnukin piang soba kumnukin keren penkut kumnukin ai jing pentip lani kumnukin keren subjek ilaban pa pen kreatif kan ni ka kurs kalong ka bayarap si syah ka jing pejong ate Kadai namar babu ni ladangi ong bangide ki khasi ya ka kring khasi ngi so bangila nang nun na ki don pat ki ken ki ba ngi ha ban so hu ki ba kumnu ki kentien ngin penon kam bat da kumnu ngin keren hala kiren san ba pher nei kadai kata namar bangi ha ban kan mau kum ka jing keren pat ba kum pi ong menne ba kado kadai ban ka jing sedang ka met ba ka jing pun kon kalong sering kum bang ngiap anthoi ki esien por khaman shuan dei ladang shu ai bet na du basdang al kut kawe ka paragraph bet tek song thau ka dei ka jingkran ka long ka rukom tek dang don shu ang ni pada ki bede ki benta bat ka ba ai ki khubor te ka don ka jing ai khubor ka ba shu tho bat ka don ru ka ba ha ban shu pule kum bangilong ngi ning ha ban pule ki khubor te ha ka bede ba ka ni ka benta de kongso ki ba kongsan ba ki ba ngi de bantem to ha ka biya dei pat ka thok khubor nei kaya pher pat na kani ka ba ai jing keren ngi ai jing keren barbor ngi da don ka jing sedang nang tangi sawan ka body sawan ka jing penkut nei ka ba thok khubor pat ning kong pidi ban atrak da ka tu ka body da ka main points pidi ban atrak lem ta pinum yo nong puli pindi sedang pinong shwa kum tam ta pin ya cha ruot shwa ndon nong puli but pin i na ka daw ka headlines jing nong thok khubor ki ai da ka paso ka ba ikshong ba mo ba met ba ki pa ba mars nyu iya ka tu ki la shimban puli kadai pada ikinong thok kubor bakin sedang berbor da kamat ka bakongsan bagi pet ya katu kamat nang ta sabatai ya katu kamat kawan mar kompong bar ka ba ai jing keren subject de kata ka dei ka wei bakin le nong thok kubor bat kinong thok kubor ru da kila ai katu kamat bakongsan ki sabatai bat kin pensyai bat berbor kinong thok kubor ki de ki wei ki badai ban lum ya ki jing tip batik na buon sien kinong thok kubor ki ya lamba kalai pat ba kami ka jing kulmar berbor ru ka dei na ki kubor kadai namar kata ka kamram baki de banda husiar bah ha baki ay ki kubor jongki bakannum kta kannum dan kum ki bangi ong kini ki ba phi insight lani phi pen shit ya ki pat ba bakin ya ki lan kin isi jat ben riu lani kan kta kan yam lani kan kta ya kanu ka jinget kadai ka kamram juki ban pikir bah ha baki ay kubor namar kum bangi ong kot kubor ki la ban penlong bat ban penba bat ban pensniu nak ta kadaw ka jing tho iki kubor nga ha kani ngam kren ban ong ya ka role jong ki newspaper ne ni jong ki media nga kren bet kum no ban tho iki kubor ba tho ka long bet ban ai ki mat ki ba kongsan batai ba bat klem pen he ne klem pen red klem pen tam ne klem pen duna ba kan long bet ka kubor ka badai ba ki pat ba ki ba pulikin sngo tho te ba puli kubor te phila yo sngo ki news na all their radio ki ba bon ki dong puli kubor ki dudashan ki puli kubor men dalami se ki private channel ba pher ki puli ki ai kumta ki mat ki ba khongsan dala dab ai ki mat ba khongsan ki sabatai ki tu ki mat iwe pe iwe kat kum ka jingdon ka por la ka por ka bon ti ki batai company akham jrong la ka por ka beling kat kum ka slot la ni ka por bal ai ki ban pendep tang kata ki hap ai tang ya ki badon kam ki bedei bat ka tu ka kubor namar ba puli ka kubor ru ki dei ki kubor ki bala tho mde ki kubor ba puli lendet ti ki la pen kre ba abagi tho nang ta ki sapuli ti kini ki dei kat tu kan ni ki bedei bat kani ka course bat ka unit 2 jong te kalau ka bas sunat banyo jing tep bangi don kam ya ki ne ki banta ki ba pher ho ngi pen kam man lakas ngi ka jim jongi hanre kum ka phang puli hagani ka unit 2 jong ka ne ka course ka bathmai ka kren ka tho khasi te hak bas dang yuso ba pi ong mne ko su ba ki khanna ki hap shim ru ya ki wei ki ba puli khasi hap shim ru ki wei subject te hak bai dei pa dei ya ka ne ka course khasi te hatto ki nong puli ki dei tang ki khanna ki ba shim ya subject khasi ne ki don sa ki wei ru ki khanna ba puli ki wei subject ki ba la man shim hakani menta kani ka course em na madang ye kren ni ka course thamam ta ka ba jrong ba ka den la ka wei pat ka benta ka mane kren te tang ye ta hi jing kelingan shu ong baro kila ban shim bat khana science bat khana commerce bat khana arts bat kinu ki bakwa ban nang ye la ka jong ka ktien kila ban wan shim ya kani ka paper te kum ngi rung hi kai lang ye khana science ki ei baro ki bam ju shim khasi menu ki wan ban shim ya kani ki yo jing tip kan ma ka dei ka topic jong kani ka paper ru ka dei ka kren ka tho khasi ti ki khana khasi hi baro kila ban shim na kanu ka strip ngam pe na kanu ka subject na kanu ka honors wat ki tu ki bam dei khasi ru da kina khasi sha hi bakin shim kila ban shim mar ki yo jing tip ka ai jing tip ma kani kembala jer ka teng AEC ability enhancements course ngila ong te ka kham sung thu bakan kham yarap ban pen sung thu eki ba don kam bat kerpang hang ni ka dei ya ka ktin khasi te ka po nang ya
bangin ya kata dut ya baru khot kini ki unit la ne ki banta ba pher jong kene ka kos kalong ka ba nama ipor ibalingkon te ngikirman bagi parlo nok sam kham tam ki samla pule jongi pinyo jing shai na ini jeng kran ibalingkon e jongi haga bede bat kane ka kos khnang ba phiru kumba kane ka kos ka ba de hi ka kos ka ban nang penkup bore phi ka banang pen klanju shu ya ka bor jing so tho jong phi ban panon kam ya ka kten kasi hagi ken ki ba pher kubi shibu Dr. Sugjai Swear yakni ka por ba pilap lek por bani ron kar bani pasat pensajing mon yaki para ono sangap halor ni pang kubi shibu ne Kumlay. ka kren ka tho khasi kum shibenta na ka kos thammai ha ka subject khasi hapo ka NEP jong ka undergraduate course ka tu kalong ka jeng kren ka ba playos ngo ban Dr. Sugjai Swear head ka MA Department of Khasi Sankardev College Shillong kane kalawan shapi na ka Akashvani Shillong